koridor ke semen factory na koridor kinong rep jongi. Halo bhai ba, ngakarmen ba, PS saja kalian ba, semua bhai like, share, subscribe, ya komen jong pi, halagi jong semua jong pi. Te kawai ke mengaku ban persngeu hapdeng jong pai ba hapak gabriu na trip. Hato koridor ke semen factory na koridor kinong rep jongi. Na kamenta kito ki ilaka nong kle daistong ya gabagani ke semen factory kelamut ban thau ya ki semen plan jongka. Te kawai ke mengaku ban kren hang ni nga isin ai ki bapli ki nong rep jongi ki prado prasnam ki bela sakni syak thombor itu jaka puta jongki hapo ke ilaka nong kle tengah yo iro ki seng bahalang kitu ki arliang ki seng bahalang ki don rengkat bat ki nong rep jongi. Tagawai ke pengas kau dia ubat ngas ngokya namar ba ngiyo iba kipaj ba jongi kibaduk kibasanya iya ka bam nagi marrep kibasanya iya ki jingmentoy ban psakon psakti te hado ka to ki haban yakhi persya ngantip ka ai gadaw yola se badon ginok sunsar ki badon selendet lada ka jing sngaw jongki kam yahap kalong ka basong hok iki ban yakhi na kamenta ka jakpo jongki hato ladangi kum ki pajba nong song sinong ladangi sya thombor haki hok ki khendaw siap jongi ki bangi jurep kum bangi le osngau ka jakano khle ka dai ka sai sok hado kata-kata hato ladagani ke semen kan wan kumno fisngau kan do kata ka jing sbo jongka bat kan do no ye ki mar ki ba kodor na ka rep karyang ngakan turu ye ka konsil bakan simkhya ye ka jing od jong pajba om dei ban song snap jar ye ka jingle jong kino ki brew ki badon ka jing thmu ka barselandet lada pisi sya ki nong pej ye ka khendew ko siap kum ka konsil pide ban simkhya ban perkhalem ye ki jaka puta ye ki khendew ka brew nyotrep om ban lilam meka namar la jir khnang ye phi ban yada nagata ka daw ken ngakan tu ban ngapan sngew ban ngadon ke jing sngew sendai na kamenta ki prado prasnam ki basong ha kita ki lom ki bagi factory semen kemud ban pensna kini ke Sri Semen Limited kemud ban pensna kemud leda om don ke jing ya dan ki no ki bru ki besendet kam not hero ban persyang tene mar kata ledengi ya khen ka semen factory kapan her ki pumpum bat ki tedem ki pensiulut ki jaka namar kata ngarok ngakersian iya gitu ki prado prasnam ki biaki na kabenta kata ke semen factory om mentoy bingin yo kata ndengin do no iya keja kamla keja ka bangi baman gamen men step junom ban kata ke factory ka batang sibet por ka bamen pen mentoy ru ya kinongwei yo bar jela lada pim sngaw tho pin baby hadin kat bedang don gepor sngaw ha wat kiseng bahalang ro nga kentulang da kemensem ke basngaurit sngaw ha kawai pagawai seng bahalang sngaw ha ya don rengkat bat kini ki prado prasnam jongi ban ya lumlang yo pajba ban ya persyalang na kamenta kani ki jing jongki om dei ban sukni ye jaka puta jong ki prado prasnam ban thau ye kano
kaba upaj ba sngop ha ka sarkar kadai ban kit khle kadai ban sim ya upaj ba kum ubriu lejong kum ki khon lejong ta ledengi upaj pat segobai bat kaliang na kamantau uneu do yong na kamantau do yong pat ki ong ba manswa ga entity ka khang yo do yong ki ong ba ki riu pej benia ye ka mariang ye jing chot jing pra jong ka mariang namar ki khang yo do yong hato ba lei ba kat kata ka cement factory ka kham sniu ban ye kata ka jing jot jong do yong kimla ban khang kata ngakwa ban bo jing kali udo yong lei ni kum kinong rep ki ba ri jing ri wat kisnyang gisiaro ngisaj ai bam arsen lasen stio da udo yong om don jing kta kadon pat katoga ni jing kta na kaptagi ki wa tele de sarkar ka sim khia ye ga an ban ya da no slap ban hap slap ha udo yong kam don jing kta khnang bat ko kanom yo ban to sigi wa habakit kikit da jing tap kam dai lei namar la phi thia hajrong do yong ro kam kta phi la phi song hang to la da don ka jing ya da kam kta ka to ga thliu go da ti ro phin tep ya ka on da la dep pan ti pan tep pat ka haden kam don jing ma te kum yu do yong uba imjar ki khon ki hajar jong ni ki than rilom khasi jantia jong ibaro ki khang wat ke NGT ko khang kummi kita pat ke sarkar kadang ya khun ban penrung ya kata ka jingher ki bi jongka hato sia perkhat ma phi kumno paj ba fi sngo ye gane wat ke bas sngo thamula bat ke bas i kulmar do kata-kata wat uranium ro ke sarkar kadang plan ban penti jebor watang gimarar om long ban jan dagi pau kilometer kim dejo ban song snong to sam utale ubasniu do kata-kata ke sarkar kadang mud ban penle sakum yo dovyong kadang khang bat kadang ujor hatu ke NGT ka khang mi kita kam sniu dovyong mo ban uranium wat ke sarkar India ro kadang kwa ban penon kam Ndrei uni uranium don bok ba udon hari west kasi lera udon hajan tiale kamot lakot lera udon hajan tia kamot kajingti kala yaj baik klemar tatin jaj ba udon hapo west setei udang laj ta se perkhathi khnang ba ngin sngo tho take be pli ki briu jongi ki im de ki jing mentoy ki ba yo no do yong boro skato baro ki jing im yo ki kala kala duk namar ba ki briu ki myo pen pendon kam te sngo ba se perkhat lem wat ki lat kelti ban perkhat ban pelaj no da kelti ke basai da glanti ke babek bagi khon ki kti jongi kin yo ban kamai hapo ke briu neutrep om dei ban kabur than tang yo ta uranium lane tang ye ta cement factory ke badon ke jing mentoy da ke baka spa jongi ka to chagi bai pat ki jaka tes ngobha sim khya ke sarkar ke dei ban sim khya la de ki paj ba kim nang hero ban jit economic command kebala dep yo i tip kan jagumno haden ngam kwa so ban bon kten yigi egi bro ndai ka syong kijing bisa jong phi sungob ha ya karsan lem para mangi ya telilang para mangi khnang baka sarkar lene ki company ki bau mut ban thau yigi rat kinti ban kamai spa hangne kin do bor ledangi safet krempep ngin kalon tena markata ngakan tujur yik prado prasna papo gabriu no trip
bakin yang teli bat bakin ai kakti gamon kakti gediang ban karsan nak bata kini kibriu kibadon pada yang jing hagajing sisa om don kam so ban kren ni kata kibriu jongi kibla jit bat kibriu jongi kibla thung ki dai ban mi akhmat ki dai ban pensngau tho yo pajba maki dai ki ban haprang haba kisngau tho baga ne ga dai ki don ga jingta bat ka don ga jingma ten mar kata ngau bha sim ya ga kam kum kinong bi khmat khnang bagin laj na kata ga jing na ga jing len yar haden habot ki patang jongi kan yo ya galawai gwa pernai te tang kata hi ngin sekendo hagawai pat ki khobor khoblai sibon khoblai 1000 ngo